Kublai pi bro ki pajak ki kun jong ka bri nyau trap mentang ngadon hang ne bat ki kini ki long kita ki paya baskem na mentang ka ribet kejat benriu jongi hakaba let's say new ya ki building ki ba internet hang ne hapok ka bri nyau trap jongi kilong ki ba internet la dengi pej sabar hanrei ni tips scam balada umdon ki paya ki ba kersan nak benta kini ki building kata ki jing internet kinem long ai bat kin saja no bat kinem la hiru baniang klaim kita ki paya te ka ki jing penuan dur bat ki jing penstream dur jonga hakne ka por kalong ba kom kejat benriu la tangi klaim don sya kita ki nong hikai ki balong sya kita ki paya ki resort nak benta ka imlang ka salang nam ta ka riba kejat benriu jongi minum yok kita ki minister minum yok kita ki officer IAS Henry babun pat ngilek klet yaki bat ngim itu yaki te kani kalong sya ka kamat ka ba kom kejat benriu ni snosi habang ui kom kini ki badon hang ne hapok ka imlang ka salang jongi te menta ngan yakren bat i babu i badlong i presiden jong kani ka senjuk jong kino hikai SSA te ka babu ka jing lane ka ka kadau ka penlong pi pin yalum pajba hang ne kom kita kino hikai ba kai kita ka jing jong pi lane kai kita kamat ka ba nakaliang jong pi pidon ban pensngau hakmat jong ki haki bor bahalor lane wat haki pajba jong ka bri nyau trap ban kersan lem lane ban yarap lem nak benta kani ka jing jong pi kum kino hikai kadau ba ka ba menta ka singing wan ban yalum hang ne kalong alor ka jing kuman jong ka sarkar MDA kabal alam khmat da ka NPP hoi ki jingdawa jongi balong lightly bangila dawa na do kini ki candidates name ki bala dep kata nado 8000 khat phra teter hado kani ki klimat kibakan thup ke banang kong ka dai ban pentre kam ya ka pay structure bat kumjuru ban kentiu ya ka tulop jong baro khat 8000 Sanspa Safawengut kinohikai SSA hapo jela Meghalaya kapaar ngidawa ba ka sarkar jela kadai ban penkenria kamno ya baro ki khat 8000 Sanspa Safawengut kinohikai SSA napo State Implementation Society sapo State Education Department on regular basis kapkum ka provision jong ka RTA 2009 pat ka SSA RTE norms kebalai kebangi dawa kalong ba ka sarkar jela ka ban pelai no marmar ya ka tulop jongi hapo ka tulop jongi ke badang sa teng lai benai kata jong benai Jun Julai ban Ogos kom pi kita ki nong hikai SSA ka ke jing jong pi kom ki nong hikai habaya dei bat kane ke jing slam tulop jong ki nong jong pi kom ki nong hikai hakaba ki wei ki nong hikai kumbal ong no kita ki regular teacher ki mo kino hikai school sarkar ki bala yok pura ya ka ki ba long regular haba ki yok tulop man ubenai ru kidang ut kidang nam hanrei perkhat na benta jong pipat hadu daki san benai riu benai pidang ya syak sistem pim yok tulop ka ke jing jong pi haba ya dei bat kani ka benta hoi la da ong ya ki jing kidon sibun ki jing ki bangi kendo kom kino hikai SSA ban sukde WR kumbanga ong menne kapor bang ajing kren hakjing yalang hakni ki khendiat sngi kebala dep kidon kinong hikai SSA jongi kebala syakta hanu klam COVID-19 pat kebala doro ya kamen sim kodo kalong ko ka ba penpang not yangi kum kepara nong hikai SSA hakapor bakidang don hapo hospital ki phone ingi kinong yalam kongsar lano katulop jungi kan lai tingi kili balai kyong bangi ngidon hapo hospital ngikwa bantib lano kalai khnang ba nginyo ban siu ya kabai sumar hak hospital baki kidon ngina kalian jungi kinong yalam ngimla ban le Henry sa stang kijing jauh umat waro ka klimat bakila pentip syangi ba kiba haying hasem jong ki kila pentip syangi ba kimdon shu asla jong re perthai so si
banyak tu mentah kesengi ba wat seduk ka jingyap ro imat kiha bandra pakimpat yo ya kata ketulop ke badang sa teng laki benai nalor nang ta mendai tang kata ngiru ngidon la ciki khon kikti ngiru ngidon la ki ying kasem ngiru ngidon kam ban pinbiang ya ki jingdon kam shibon hakbai dei bat ka jingim jingmi kaman kasni hari ngosi panong ba ngi ha banlong kita kinong kitram nado ka sorkar hadu kidukan bat kunta tete tikai ka bangi kwa ban penpau sa ka government kalong ba isne yangi kum kinong hikai ngila pendep hop yala ka jong ka kamram mdai ka bangi dawa palat ya ka bangi dai ban yo handre ngi dawa yala ka jong ka hok kabala pridak katkum ka Act 2009 bat ke provision bat ke section ke badon haki SSA RTE norms te menta halada ke sorkar ka set tulop daki san benai riu benai ndala yo ya tu ka tulop lani ke ya ka tulop ka basa ki ai season ai ne ki ai tang si benai ar benai katulop ke basa teng kumbakalo menta lai benai teknik por ke bala adep kidon ke bangi sa sausan benai ada bang yo tang si benai kalong kai ka ba kum ban install pen ban yangi katulop jungi ka sa teng da ki sausan benai ayang itang ita si benai ban long sim kani bapin yo ban siu ya kiram jong pi tangkin kiat kan soy kenang ba kitu ki dukan ki bapi pi simram kinang aya pi yakara kalong ka jing pencak brom yangi kino hikayat si te kata kalong ka kai ka bana ka gomen kale hakbai dei bat kutulop jungi wala da ka sa teng da ki sausan benai ada haba pelai tang si benai abunai ndai baro kumba ikmil ti ban yo kani kalong sya ka bakta namar ba lada kino hikai ki bayo tulop man ubnai kidang thnum kidang un ladangi perkhat ki jing jong pi kom kino hikai ki balong sya kita ki paya bas kem lani ki resort jong ka ribet kejat benrew nak benta ban penhek pensan ya ki khun ki kiti jongi dei tang ki jongi dei wat ki tu ki minister ya wat ki tu ki officer ada dei ki no hikai la tip lupa ba kin sa ha ka jingdom ba kinom kiu la no tiba bun na ki pajba ki ong ba komba yo iya ka tu ka jing ruai ka ong ba karang babu nri komtama te kalong sya ka ka bakta hadu kata te nakaliang jong pi hatu pi appeal tang sya ka government lani pi appeal slam wat sya ki pajba ru ban kersan lani ban support nam ta kan ka mat jing dawa jong pi ka jingwan jungi men entah kasing hang ni ban protes kalong ba mdai bangi appeal tang sya government hanre ngi appeal ro sya baro ki nong snong jong ka jala meghalaya ba kin ai lang yang ia ka support namar dei mangi upai ba ubajit ye kini ki representative ban thau lani ban sna ye kita ki an paper te lengba jong pi nga appeal sachisen sebaro kinong snong jong ka jala meghalaya tin sngau bha ban ai ka jing ka shan yangi ban ai ka kti common ka kti ka diang ka jong ki yangi khrang ba kini ki issue kibangi ngi ya dawa na ka por support tinlong ki becho to kublai sibun babu nam ta kan ka jing ailat jong pi yang bangan tip ya ka jing sisa pat bangan tip ya ka dau ba di jing ki jong pi ki ba pi ya kendu ha lentiyat jong pi pan sam ban penhek pensan na banta ki khun ki kiti jongi ha ka jing nang jing start ten nakaliang jonga ng appeal sa pi ki padba nong song sinong but ngim so mon toy su ban appeal wat kini ki representative kita ki nomik mat ki bangijit namar ba ko mangiju ya kren ba lalong sa kum ba ki kim don score bat kim don khmat tika ka appeal jonga ni kalong ba kum bangi ong ka tin ba kasur jong padba kalong kum kasur jong ublai kalong kentang hadu kata te lada ki padba ki don ka jing sok sun ai ki don ka jing sok khia nak benta gini ki resort jong ka ribet kejat ben rew kami ngau bha ban yarap lem nak benta kini ki no hikai ban pensawalem ya kasur hakmat jong ka sarkar hadu ba ka sarkar wat lada idei kita ki brew ki ba kelut ki ba matla hadu ba kinda ui bat kinda pei ka skor jing yo snow jong ki kublai sipun